Daga basngu it, ba daga basngu buram ye pi we pi we. Haga ni kapor nga ai kuble ye pi haga kertengu Jesus Christ. Ngadap daga jing sngu yu blei basa sisien nga yo ban ye kren biang bat pi naga ni ktien ka ba im bat ka ba don bor ka jong trai. Badeng daga ktien ka jong blei ka ahingi ya ka jing shisha banginum nget biet ya ki ki ne bangin sung thu sha ya ki namar ba bon sien. Ladang im tip ya ka jing shisha ngidang ya haga daga jingdum batang teng ile ki ba teng ka ba don jingmut batang teng ka bam don jingmut ro am tading ta ga chin ga jong blai ka ong komni habang ipuli na yanes long ba prag hot life ar ka ong ba pinyo itu ya kata ka jing shisha ba kata ka jing shisha kan pelat no ya pi habang itu ya ka jing shisha ka pelat yangi na kita ki jing lam ler ne kita ki jing hikai babiet ne ta ki jinget biet ne ki bakum kita ki habanga perkhat ya ga jing shisha ngi kum ki khasi bun sin ngi osngau ki jing hikai jong kita men gi baong bangim long ban thia na sap ngi de ban thia ba na mi ngi baladon bakli yang aga ne ga jing kli bat ka poi ban pen perkhat yang hato shisha ka long kum ta ho ngal ju osngau ya kata bangi ngim long ban thia na sap ngi da ngi thia ngi hap thia ba na mi ngi ban nga pusan ya kata ngong try ai jing shai yang halor ke ne ke benta kumno bangim long ban thia na sep ngi gi de ben thia bet na ka mi ngi ban ta nga yo e ke jing shai ba kata ka long ba ki temen mendai gi ong ngi bangim de ben thia na sep ngi ka daw ka long ba baro shimit ngi la thia ban da ha bangi kin de thia marsin pe ye ka khmat ge jungi ke ne ka sngi ka thaba ba direct ha ka khmat ge jungi lanai thia da sap ngi ta ka mot ka ta ka mi ngi kawan ba direct ka ta ka sngi ka ba mi kawan ba direct ha ka khmat ge jungi te kum ta ka la ban pen sneu ya ka ta ka khmat ge jungi ka la ban pen julori ya ka ta ka bor yo i ge jungi tading ta ki temen menda ki ong ka bha yangi bangin thia na ka mi ngi mdei na ka sap ngi kam de dei ba bam kalai lene ka ta ka balon don jingpang ne don jingtim lene ka kum ka ta henrei ki ong ngi ban thia na mi ngi namar kata kan kham ya dai ngi habangi ki men step habangi pe ya ka khmat men step bangi no mi direct ya kata gesni rei mentala ngi thia na mi ngi na sep ngi na stay kam dan jing pher ka daw galong namar bahagi ni gesni ke ba ngi em ngi thia agi kamera ki badon ki perda hagapor mendai men perda de hagapor mendai ngi thia bi kum to am dan perda tadin da kendet ngi direct igasngi henrei mentala ngi thia na mingi na sep ngi na stay ni sathiru ka kamera bon sin kala dum dai bon apdeng jong ngi yang kini kisngi mentali mo ngi la deng snan da gitu ki bakaru adi ki khmat abat thia men miet tadin ta kamdan kata ka jingtim le ne kamdan kata ka jingmen saw ne kata ka jingpang la ngi thia na mi na sep ngi na stay ni sathi namar ba ngasngau kalonggum ta bagi temen mendai ki ongi bangi dei ben thia ba na mi ngi namar bi thia na sep ngi pin I direct ini gasngi bat kan penjulor ya ka khmat ke jong fi dan na preng jongi ruma ki ba ong ba imlong ban chandur laingut kham tam lai jat ti nga perkhat ya ka tar ong kumno ka jat min riu jongi hadu kami hadu belami ke kamera sa kamera li dang mi akini ki spas nam ki ba dang khendiat kam dei na du men dai men thai du kulong kuma dang hagini ki snam kam da slam tading ta imat dan manore ba la shu ya thu la ni dan manore ba shu batai kata bal kalong garukom hagini ki sngi ba mlong ban chandur lai jat kham tam laingut lai jat namar ki ong ba wei nang ta un sayap no tading na kwa banong ipi ngi dan ka jingka jo ka snam bagari kata ba ken mau ke ni ka weiru ba kata kam de ke jikai ka bana do mendai kulong kuma namar ba belai ha ka por mendai kulong kuma ampa dan kamera ke de ke be shui kai manore bla shun mi manore anda habala mi ka kamera tadi tang im de ban ngai than ye kum kini ki jat jing hikai tadan na preng chongi ruma ngai I ka ni ka wei ba ngai I ki patau bon sien ta plus sign bet ta bet daki plus sign daga shun danga kli ka ta ong balai phi le agam ne ki ong bet ba yodon ba sabut
Tadi ta qua bên ông phi cái này cái sngi cái mình ta là đã phi đơn này cái jing thong cái jing tap cái jong phi boleh on sabut tang yu pathau sa boleh sabut ita kiwe cái jing thong là đã ka sabut hi cái đây bên long cái sabut tamu kan trikam lang ki kiwe cái jing thong de kamu di biscuit ngi hap tha plus sign là này là đã đây mo yu pathau ngi ta plus kamu di biscuit là này ya watermelon là này jai pathau ki babun là này mo ki klong là này ki eber khoi ap ta plus sign em mdan de kum gata nai tagri gata em ngim de ben shep ting ye gata ka sabut sakai ka ba nong if ha bi don ka jing ka agasnam ge jong try jisu kata ka bor jing dum ka bor man ka nomla the lay ru ban pen snew yang ikan ta sakaway pat babon sien ngi shep ting ngi kway ba ngi osngo bo por mandai gi ong ngi bala da pot snew ye ki bayap da pot snew ye ka bayap adi ka snew pelat kata yo bangi yap itiang ba la ngi pot snew nong yap la da pot snew ki me ne kpa ne da pot snew no no ki nong yap ki mi thu na ki bam i thu ru da pot snew ka bamot ani kan sa snew shisha haba kham tam e ngi pot snew ki nong yap ki ong ba kan sawan ka jing pang na ka jing yap yu ta bo pot snew kan wan kan ja ka ka ba kan sa ja ka ba snew ta mong inget ba ya kata henry ha ka wei pa kaliang bun pat ki ong ngi ka wei kishim ya ka kerteng jong ikmi ne kpa ki bala yap te ni mi it ne pa it ne jono kishim ya ka kerteng ka jong ki da ka ba ki ong pat tu kar khu yangi ko pa na beneng ne kar khu yangi ko mama kar khu yangi ko kha ne kum ta ter te kata ka ka logic hang tam kata ka ka kompar khat bang hiap ban per khat la da pho snew ki nong yap mlong henry kum no pat ngi khat ya ka kerteng jong ki nong yap ban kar khu yangi kata ka ka jinkli ke bang hap ban per khat ba da pho snew ki tem long henry ngi khat pat ya ka kerteng jong ki tak nong yap telong ban kar khu nan yangi ta ka ka ta ngi hap ban per khat hato kita ki ba yap ki la mo ban kar khu yangi ki ba im ka Bible ka kren shay ka ta ngi puli Ecclesiastes ka lanong ka ba khandai khot ka ba saw ka kren ka ne ba ka ongru la ukso ba im ban yaw sing ba yap kamut dang la hi ki ba im la ki tlot bor ne ki bam idan burom la ne kim ta ter ban yaw ta using la se uba karhu man shwa ne uba idan burom man shwa ne uba sunshar man shwa kamut si sien bal yap dan jing mut shu si sien bal yap dan dor shu namar balay maka Bible ka ong lahi ukso uba im ban yaw sing ba yap nga kwa an puli ni ka po na Ecclesiastes kulong ka bagkanday dukot basaw namayuta bala penyaso bat ki ba im baro dan ka jingkermen namar la ukso ba im ban yaw sing ba yap namar ki ba im ki tip ba kin yap henry ki ba yap kim tip ay lemne kim don nong ay shu namar ka jingken mau yaki laklet no kababal ka ang utaw ba penyaso yaldi bat ki ba im dan jingkermen tading ta haba imay layap ipa layap nagi bahiyang basem ka layap kamde shu ingi ban penyaso bat kita ki bayap namartang ban shu pho sniru ka sngo sherkei tang ban shu pho sniru si syangi sngo ko ban yap no tading ta kabamut ingim de shu ban penyaso yaldi bat kita ki bayap lane ban ong ye ki ban kerkhu yangi ne ban le kum ne kum tai ne ban nget ba ki de maki ki ba kerkhu yangi kababal ka ong ne la ukso ba im ban yu sing ubayap pa kababal ka ong namar ki ba im ki tip ba kin yap an re ki ba yap kim tip ai kabut sisien ba yap kim tip ai kim la shu ban re ai lemni kim don nong ai shu namar ka jinkan mau yaki laklat no ndan nong ai shu kamut na kin nong yap ngim la ban yo nong ai shu na kin nong yap ngim la ban yo pediang ya kano ka jinker khu dai tang ki ba im ki bala ban kerkhu ya fi dai tang ki ba im ki bala ban le ai ya fi ki ba yap tang ma chpo sneru ka snu shir kai ta ga dai ga ta ke bangim dai shu ban khot pat ha ga kerteng jong ki ba yap lene ban ong ba ki de ki ba yap ki ba kerkhu yangi kan mau dai ublei ba kerkhu fi mdai i mei ba yap ni pa ba yap jong fi mdai ukuni jong fi ne i buying ba sami ka jong phi ne i mi e jong phi ne pa e jong phi ki bala kar khu ye phi anda ha ki la yap ai ngu yo blai kat ba ki dang im ki la kar khu phi tang ata best ya ro you try
Ni dalayap kim la lay esyo. Tadeng ta kum ki banget nga sngaw. Bangim day ban perkat syu kum ni. Ni ban kren syu hagani kedur. Namar ba kibayap kim la ban le esyo. Tadeng ta la na kren ni ka jiliw di singa syu ay tang nasla tang na jong ya ka bangin sngaw tu ya kita ki jing shisha barok bangin yo itu ya ka jing shisha. Baka jing shisha kan pelat no yangi. Bun sien habangi kha ki khon ki jong ngi terso di ding jing pro tru ha kita ki tupia ki jong ki ngi ta phuyong ye ki ru le se ka pon man shwa ka bangim pat tip yu jisu ka dai ngi ban le gini ki ai baro re anda habangi la tip yu jisu kan mau bau jisu ukrau pla do kata iding jing pro in long ayu Lani tai phuyong in long ayu hakmat jong ne utrai ubla thau yi ka beneng ba ka khando haba ha ka kerteng ka jo ki khso ki phatru Haka kerteng ke jo ki khosio borok ki dam krop borok ki thli ki pla. Borok ki thli ki pla bagi tip teng de way. Bau jisu udai utrai. La fi kendo ki ksoi te kelina mono ba dai utrai. Ki ksoi kin ong be jisu udai utrai. Ngam ong ya pi bo pinya kendo ki ksoi. Rio kom no re keliu ai utrai. Kin ong be jisu udai utrai. Ki tip ya kata. Ki ksoi aba ki kendo jisu ki dam krop. Baki de itu bau jisu de kon jong bakhli tam kita kyo kita ting kita kita knyori kita patro nak ta jaka kita ino oi ki breu baki ki la yo ban bat ne baki la yo an pelong marau ki ino namar ba habau jisu wan ba habau jisu be ki haban shuka ngo bat namar kitip bau datang u jisu ubadai utrai tangen ngai tran kui pi ni ka por ka menta bandon shibun pat ki we ki jinget ka bangi nginget ya ka ba ngi haban sngo thu shwa ya ka jing shisha la ka deina kam dei ka jing shisha ka bible kren sha ya kata bangin yo itu ya ka jing shisha kan polite no yangi tadai ta bangi thu ya ka tien ka jong blai but kam ta me ha bangi thu yo jesus christ u jesus la da polite yangi na ka jing tim baro na kita ki jing tim let's say ki la ban long kita ki generational curse kita ki jing tim ki bahiar pateng tadai ta nginget be botrai upelat yangi namar ka babel ka ong long bala tim yu way pu way baro ubala shas dien haudien katin jublai ka ong galatia al nong balai gani de khot ka ba khat lai ka ong ukris ula suspa ingi na ka jingtim ka hukum da ka bala penlong yu ka jingtim na ka benta jongi namar la tho long bala tim yu way baro ubala dien haudien kanang baga jingker khu ka jong abraham hau kris jisu kan yo wan hagi gentil Bangin yo pediang ya ke jingkular ya umensiem daga jinget. Si sien fidan ya umensiem fidan ya ka jingpen slak. Pas si sien fidan ya ka jingpen slak ka penjot ya ka lengkor jong baman jong ksoj jong ka jingdum ka jingtim baro kala dekut. Ding ta ujisu ukerku yangi. Daga jingpen slak ka jong umensiem bakoi. Ka jingkerku Abraham hau kris jisu kan ya wan hangi ka kibanget. Try pun kan mau ngamentan ba kata kalong bon sien ngiru ma haba ngilech ki ya brio la don ki ba yak men sao nga ipang met bahaya ka met jongki ba don na pedeng jongi inang ngetru ba mlong ban penrung ya katu ka met yap hayeng sa labu ya katu ka met yap habar namar kadon kata ka jinget yo ba kadon kata ka terut ne ba kan kiu kata ka terut na kata ka sneo ka sme kan wan ha kata ka yin pading ta ya ka ni ka met jong neu khon la ne ka met jong neu pa la ne jong ka mien mano ki ba yap men sao tang nga si ipang met ba bala bo iki habar ki ting man penrong ha yin hoi ki bampat nget yu jisu na mong kata hanri yangi ki bela nget yu jisu kan per yu la ngi bu kata ka met ha yin na mar kan mau ka ne ka we u jisu ula da ba ya ka jingtim ha ka ding phana u jisu la dap long ka jingtim na ka benta jongi u jisu la dap yap terut na ka benta ka terut ka jongi bar nga kwa ban ong fi ha ka ne ka sngi ke ba menta ula dap balut ya kata baro haladi ula yap terut namar ban kit ya ka terut ka jongi la ong terut ka mo u yap men sao si shala sho yu la bom yu bar kan mau ne ka we ba u jisu u klam yap na mar ka jing sho ka jing dat dai u jisu hi u ba itino ya la ka men siem IT na ong shame nga IT la ka men sim hoi ula mong boro shirin yang
Bulakit kata ka terut ke jongi barok haladi. Bat ulah pen im yangi. Bat ulah pelat yangi na kata ka terut barok. Tadi tangim dei shu benteng men syap tieng ya kata ka terut na ne kata ka sngew ke smek ngakwa ban ong ifi ke ne ke sngi ke bamenta lada pila ngai au Jesus Christ pila lat na ke jingtim jo ke terut. Pila lat na ke jingtim barok. Bat ngakwa ban ong ifi ke ne ke sngi pila lat na ke jingtim jo ke pop bat na ke jingi hap. Tadi tangim dei ban syap tieng shu lada pila ngai au Jesus. Lada pim ngai ta ka shong happy nga nang ni nga shui kai ya ka ktien ke jong blai ka shong happy ban ngai. Wei ba ngai un jat shu ang ka ktien ke jong blai. Ula lat na ka jing penjat na ka jing tim na ka ta ki terut. Ula lat na ka ta ka jing tim jong ka pop. Ula lat na ka ta ka jing tim jong ka jing penrem na ka ta ki jing tim baro. Wei ba ngai hau Jesus Christ. Un jat shu. Henrai unyo ya ka jing em ka babam jikot. Kata ka dai ka jing kular na ka ktien ke jong blai. Na kwa ban dwai na ka menta jong fi hang ni ka por ka bamenta ngine dwai. Try ni ka por nga ai ngo eme. Ba me deu blai ko try ba kraw. Me deu blai u badan bor u blai u bala baro. Me deu blai ko konrat ya ka bangida sngow it bangida sngongo shisha. Bahaga ding pna malada ba go try. Ya ka jing tim baro. But day yang ta go try mela yap ko konrat ban pen im yangi. But nga ai ngo go try ya ka ba mela mi pat aga sngi ka balai. But me im ko try shabam jikot ban me im hadu menta. Me don ko try ban kerku yangi. Me don ko try ban le kamba ga ji im ga jungi. Me im te try de hinta me don ka bor ban le ya kita ki eki ki bakraw. Haka jing im ga jungi. Namar me im ngi don ka jingkermen try jisu. Bangi tip ko try namar ba me im ngi yo ya ga jing im kan ka babam jikot. Me kerku try jisu ya baro ki bi sngow ina ka kubor ga ni ka sngi. Baginum im shu aga shepting. Baginum im shu ko try haka ta ka jing perkat ko try kita ki eki bam ya hap lan ki bam ya dei kat kum ka ktien ga jong me en rei try nga duai bakin ya kat kum ka ktien bakin ya da ga jing sngoshler mdei shu ga jing shepting lan ga jing perkat kum ne kum tai da ga ba shu shepting ya ga ne ka tai ka ba shu ritmen sim bet nga duai ko kan ra man ai iki kon gi jong me ya ga jing shlor ko try na mar utau ba hok u shlor ko musing ang ga ktien ga jong me nga duai men kar ko ni gi kon gi jong me try Bakin nget aga ka ba me la ban le yaki. Mdei ko try ya ka baga pop kala ban le ne kata ka jingtim kala ban le halor ga jim ga jonki. Rei try kin nget ya ka ba me la ban le. Na duai ga kerku if wei baro aga ne ka por. Bu try unang pen sla if ya ka tengu Jesus. Amen but amen. Skawen ko ap kan mau if itieng man the nyut ka por miet. Ne ban kap ter sem ro ka por miet. Kan ma man sham pa don light. Ne pa don nil kata, ne pa don remah. Ya kata ka jing shai ta deng ta the nyut yu angat ki ba koridor ki tiar ki ba koridor yu ngi kumbret no shata shatrius bo lane thang no yaki lane ban khap ter sim don da tu taridap man shwa ha por miet yu ki khap no ka do ro lane yu kum ot lang ka do ta deng ta ki mendai ki ong dei ban khap ter sim lane mdei ru ban the nyut ka por miet lani ban ai pin na ka por miet na marupin na to ka por udai ba koridor do kata por miet yu kumnor yu hap yo myo shu te ta ga dei da por men si da hap te le si la ban yo i ni la da hap ak por miet la pen men sau la ban dung ru ta deng tam ki bukum kita ki ngi la im mo ha ka jing shai ka dei ta ngi haban par khat ru kum kita ken ki bla shai blame kar khu ye pi ngin second do biang la shai ngi khublai shibun ublai ka jing sok lon kat bat fi ublai nam ta ka buram jo amen